Yn ïangoh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba dohnud ka long Blei. Yn ïangoh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba dohnud ka long Blei. Yn ïangoh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba dohnud ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ïaroh ïa me na ka bynta ka jingdon jong me ha kane ka nohpaisngi. Ko Jisu, ha kane ka sngi Thohdieng, ngi kwah ban puson ïa ka jingshah shitom jong me ha kaba me la pynim ïa ka pyrthei. Me la ïeit ïa ngi haduh katta katta bad me la aiti noh ïa ka jingim na ka bynta jong ngi. Pynim ïa ngi ko Jisu na baroh ki jingeh. Pynim ïa ka mynsiem jong ngi na ki pop baroh. Hooid ko Jisu, ha ka jingtlot briew jong ngi bunsien ngi ngop shi ngop ha ka pop. Hynrei namar ba me long U Blei uba isynei, ngi la ïeit na ki pop jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi duwai ha kane ka por. Ngi wan buh ha khmat jong me ïa ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ngi wan duwai na ka bynta ki nongpop, ngi duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Bad ki hynmen ki para jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, kiba la ngop shi ngop ha ki jingjop ba bun jait. Ngi duwai na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Ngi wan aiti ruh ha khmat jong me ïa kiba pang kiba shitom bad ka pyrthei baroh kawei. Ai bor ïa ngi. Pynthymmai ïa ngi da ka jingisynei jong me. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohbor jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leben hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki paia, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki paia. U la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit bor rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingphlei. Ko jingisynei jingphlei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingphlei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingphlei ka jingmaïa bym na shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba da jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba don ha ka Eukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba pynmang hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba synrang ïa ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba dup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka jingthngan pathiang ïa kito kiba lynga mynsiem, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingphlei Blei ka jingjahthait kito kiba shen jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingïasnei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bad dui na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïasnei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bad dui na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïasnei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bad dui na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïasnei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me namar ba me long U Blei uba isynei ïa ngi. Me long ka tlong jong ka jingim jong ngi. Me long ka tlong jong ka jingmap. Me long ka kasta bha jong ka jingim ha kane ka pyrthei. Jisu, shim ti pura ïa baroh ki khun kiba duwai ha kane ka khyllipmat, kiba don bad ngi ha kane ka online jingduwai, kumjuh ruh kiba dang duwai na kylleng kylleng na ka bynta kajuh ka jingthmu, kiba khot kyrpad na ka bynta ka jingisynei jong me. Ngi aiti ha khmat ka burom jong me ïa baroh ki jingthmu jong ngi, ka jingthmu jong ka balang, jingthmu jong ka ïing ka sem jong ngi, jingthmu jong ka ri jong ngi, jingthmu jong ka jylla jong ngi. Khamtam eh katba ka jylla jong ngi ka pynkhreh na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba thymmai, ngi wanrah ha me ko Jisu ïa kane ka jingangnud jong u paidbah. Kyrkhu ko Jisu ïa u paid jong me ba kin ym long ki khun kiba shah pynbiej da ka pisa, hynrei ki long ki khun kiba bat triang ïa ka hok ka sot. Namar me la pynlong jaitbynriew ïa ngi ban kamai ïa ka hok ka sot. Ym dei ban kamai ïa ka jingsniew, ym dei ban kamai ïa kano kano ka kaspah kaba shah pynbiej ïa ngi ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba khlaiñ. Jisu ba ïeit, khnang ba ngin dup ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba ïalam lynti ïa ngi, kiba ïada ïa ngi, kiba pynroi ïa ki jaitbynriew ïa ka jingngeit ha kane ka jylla. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba la sakma, ba men nang pynshlei ïa ngi da ka jingisynei jong me. Men nang pynlong ïa ngi ki khun kiba kynsai na ka mat jong me. Katba ngi puson da ka Salm 107. Iwei ter ter, to ainguh ïa U Trai, naba u long uba bha, naba ka jingïeit bun jong u kan eh junom. To kin ïa ong kumta kito kiba U Trai u la siewspah, kito kiba u la pyllait na ka jingjynjar, kiba u la lum lang na kylleng ki ri, na mihngi bad sepngi, na shatei bad shathie. Don kiba la ïaid wir ha ri kynjah, khlem shem lynti sha ka shnong ba kin shong. Ba ki thngan bad ki sliang ki la sdot ka mynsiem. Ko Trai Jisu, ngi wan tyrwa ha me ïa ki jingangnud jong ngi. Men nang siewspah ïa ngi, men nang pyllait lut ïa ngi na ki jingjynjar babun jait. Men nang ïalam, ïalum lang ïa ngi na shathie, na shatei, na mihngi bad na sepngi. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi dang ïaid wir hapdeng babun ki jingsngew kynjah, jingsngew marwei, jingsngewsih, ki jingtieng, jingkhuslai. Men nang pyntngen ïa ngi, men nang pynbiang ïa ka jingsliang jong ngi. Men nang pynkdang ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi. Ko Trai Jisu, katba ngi don ryngkat bad me, ngi wan aiti ha me ïa baroh ki jingeh jong ngi, ïa ki jingpang jong ngi. Ktah ko Jisu ïa kiba pang mynta. Ktah ïa ki khun kiba la duh jingkyrmen. Wan ïalam biang ïa ki khun ba la sakma. Pyllait lut ïa ki khun jong ngi kiba ngop ha ka jingdih, ka jingmlien basniew babun jait. Ïalam lynti ïa ki baroh ko Jisu. Men nang pyntbeit sa shisien ha ka dohnud jong ki ïa ka ding jong ka jingïeit bad ka jingngeit, ba kin ym ïaid wir na me, ba kin wan phai sha me, ba kin shem ka jingtngen na me, ba kin dup ïoh dih na ka snam bad ka um kaba mih na ka dohnud jong me, na ka krung jong me, ba kin long ki khun babha, bakhuid sa shisien ha ka mat jong me. Map ïa ki pop jong ngi ki khun baroh. Bad men nang kner la ka kti halor kiba pang, kiba thiah pang ha ïing bad ha ki hospital. Men nang pynkoit pynkhiah ïa ki. Men nang pyllait lut ïa ki khun kiba ngop ha ki ram bapher bapher, ba kim lah shuh ban siew debt. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun bym don ki ïing. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ba don hapdeng ki exam. Khamtam ïa ki khun jong ngi kiba pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher. Ai jingpynkhreh jong ngi ki long kiba seisoh. Isynei ïa ngi baroh ko Jisu. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Ko Jisu ba ïeit, ner ba kti hot halor jong ngi baroh. Men nang kyrkhu, men nang pynkoit ïa ngi, men nang pyllait ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, isynei ïa ngi ko Jisu. Lord, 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 mercy, Lord, mercy, Lord. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, me long ka tlang jong ka jingisynei. Ko Jisu, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, ka seng jong ngi, kyrkhu ïa ka ri jong ngi, kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa ki khun ki kti ki jong ngi, kyrkhu ïa ki kmie ki kpa jong ngi, kyrkhu ïa kiba la tymmen ko Jisu, kyrkhu ïa kiba ïadei na me ko Jisu, kyrkhu ïa kiba jngai na me, kiba la sakma na me, kyrkhu ïa ki mynsiem hadien mynkhuid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor, Jisu, ai bor, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, pynbiang ïa kine ki khun baroh kiba don ha kane ka por mynta, kiba duwai ha ka bynta jong me Jisu, ba ïeit, ai bor, Jisu. Haleluia, haleluia, na baroh ki jingkynjoh, na baroh ki jingkhuslai, pyllait lut ïa kine ki khun jong me kiba duwai ha ka bynta jong me ko Jisu. Ïa ki ïing ki sem jong ngi ruh, don bun kiba pang, kiba shiteng, kiba kyrpad ha ka bynta jong me mynta. Jisu, ai kine ïa ka jingaiei mynta, kner da ka kti jong me, bad ktah ïa ki ko Jisu mynta, pynkoit ïa ki mynta, pynthymmai ïa ki mynsiem jong ki Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ko Jisu, ktah ïa ki naduh plie haduh ïa ka ktien jong ki, ïa ka ksing jong ki, ïa ka met ka phad jong ki, Jisu ba ïeit. Pynbiang ïa ki khun kiba kyrpad kyrpad ïa me mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, Jisu, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Pynbiang ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu ruh ko Jisu ïa baroh ki jingthmu ki jingangnud jong ngi mynta. Jisu ba ïeit, kyrkhu ruh, kyrkhu ruh ïa ka Bible Convention kyrpang na ka bynta ki khynnah ba ïeit lashai ka sngi Jisu. Kyrkhu ïa baroh ki khynnah kiban sa wan lashai. Lehse don ki khynnah ba pang kiba shitom. Lehse don ki khynnah ba sngewsih. Lehse don ki khynnah ba sngewkynjah. Don ki khynnah ba sngewjynjar ha ki ïing ki sem. Jisu, don bun ki jingpang ki jingshitom ha ki khynnah. Jisu, ngi aiti ïa baroh kita ki khun kiban sa wan lashai ka sngi. Kumjuh ruh ïa ki kmie ki kpa kiban wan ïalam ïa ki. Ïa baroh ki nongïalam kiba wan ïalam ïa ki, kiba pynshlur ïa ki khynnah ban wan shim bynta ha ka Bible Convention. Ngi aiti ïa ki baroh ha kane ka lyngba. Men leh ka kam phylla halor ki khynnah Jisu. Pynthymmai ka jingim mynsiem jong ki katba ki wan na ka bynta ka Bible Convention jong ki khynnah lashai ka sngi. Ai bor ko Jisu. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu ïa kane ka jaka ba katba ki wan shong ban sngap ïa ka ktien ba kin ïoh jingtngen ka mynsiem kaba thymmai. Kyrkhu ko Trai, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na me ko Jisu na ka sakramen bakhuid tang ha ka duwan, men nang kyrkhu ïa baroh, kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa ka ri bad ka pyrthei baroh kawei. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim baroh, O Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.